Kajing penbena sapi ki pajba ba lakum penhap lane penja ka ATM ka pan card bat ka ipik jong ureman marwen lem bat ka ipik jong I ridalin nong sig ha ka wei ka begret baju tap yaki kot ke bedon kam yaki kat ke bedon kam jong kini ki brew ha ka khanyo tarik September 2004 ha ka shnong nong spung PO nong son West Kasil District kumta lakar parit yapi baro baladadon manu ki bayo tam ani ki bayo khar sngob ha ban phun ha une number balabu hangne phra nyau lai not phra san lai iwe saw lane ha une number whatsapp number phone nyau not san rew saw lai hreu san lai bari ki bayo ban tam an ai biscuit lane kumka jing ai khublei namta jongphi ki bayo khublei shibun